Da gajing temu banwara kam hajan chikipat ba yaki kam sanchar khadar hakabaidai bat ki mokot duma haki yang syari jong district council. Bat ban pensuk ikipat ba hakalit kawan ban le ki kot kisla na do ki birth certificate ka district council hakalai pui trek ujemang arhajar arpulai kalaple ya ke district council court hak office jong ka KHADC ha nongpo ha ke district ribhoi. Ya kania ke district council court anong po branch lawan manple perda do ba titas tarwal khan UCEM ka KHADC kum kongsan ha ka jing dan lang uba lam prang bla chairman ke district council uba taibor lang pathau EM ka council building I Congress Mary Kharpuri EM ka tanat market uba Jamborwar EM ka tanat ilaka uba Victor Rani EM ka tanat arts and culture uba Balajit Rani MDC ganong po uba S Khars Emle ujaj jong ke district council kirang ba shnong bat kibai Habakran kena singi ubat titas Starwell Khan ulapan pau ke jingkemen banyo ban play bat IT kena district council court kum kayang bishar ke bapura hapok office jongka ke HEDC hari boy. Ya ke bapun urlong ru ke jingtemu ban penyajan ngi pat ba riu luam ha ke bayadai bat ka kam bishar khadar bat ru ban pensuk yaki ha ke babon kiliang. Ulapan pau ru bakat kum ke administration of justice ki pat ba riu luam ki basa apa upur usam jong schedule area ki don ki yang bishar omtang yaki district council. Nrei ke jing bishar khadar haki khasi ke dairu nadu ki darbar shnong ki badan ru ki village court ha ka bala dairu ban pentamai ni pen KM ki village court ngata ki don ru ki additional subordinate court lang ba ki klik nong senchar ki balong ki nong bishar haki ki court bat ki don ru ki district court ki badan ki judge bat ki magistrate ulong ba ke jing don jong ke yang syari hang ne kan ai ke jing syakri ki pat ba nadu ki certificate baper kinu ki jing kan at ne ki mokot duma bagi pat ba kan ke district ki don kam bat ulong ru bo pha ka kubor ki pulet ba kinu ki mokot duma ki bedai bat ki para reulom ne ki tribal case depan pha syaki district council court da ke babenrap ru baleng ba kan ki yang syari jong ka ki HADC kan long ru ke benta ka bakrau ha kaliang kalat ai kam ai jam ya ki pidar jong ne ke district ki bala pendap ke jing pule ha ka lo but ka jing troikam kalaya henreng isu kumen ba menta ka sipat nginang kuan ban pen scam syu officially ya ka jing don jong ka court hakani ka Tribhoy district hi borok kowe kai ka function lani ka jing temu jong ka court kalong banwan ra khamjan syaki pat ba ya ka kam bishar khadar katkum ka administration of justice kalong ba ngi hapo uput usam jong ka schedule area ngidon yakini ki yeng bishar omdai tang ki district court henry nga kwa ban pen kan mau fi yang ni baka bishar ka khadar hangi ukhasi kadai nado ki dorbosno ngidon ni kita ki village court kiba kaladai ka por ba ki shnong kidai yakaban penthmai kiladai ban pen ki im ya kini ki village court ki bangi ngidon nang ta ngidon ru ya ki additional subordinate court lengba ki kli nong sensyar ki jungi ki balongkum ki nong bishar hagini ki court bat kabalai ngidon ya ki district court ki bangidon ni ki judge bat ki magistrate ki jungi ngatrai pia kan mau bahagas nam gabaladap kaladon ka jingki win hakaba nakaliang ga sorkar kala penmi ya ka notification ban pentri kamno ya ka CRPC hapo ka state meglea brokaway kai ka jing snow ka jungi ha ka to por kalong bad lengba kani ka notification bayo kibor jungi ki district council court kindu borno tenrei hadin ba ngilai kendu bat ke sorkar lengba menteri rangba nakapor sekapor lapan sutu ingi bakani ka notification kan nom kta ya kibor jong kikut kibangi don lengba ke district council bana kaliang ka jongi ka council nginom syong klikti nginom island bayakani ka bor ka bangingi don bangindu no
Henry bangidang penklan nagawi kapur syagawi kapur ngangai ba ka jing don jong kani ka kut hang ni kan ai ka jing syakri ya ki pai ba ki jungi ki badon kam kumbala batai manne nadu ki birth certificate nadu ki nu ki mokot dama ki bede hapedeng prariulum bat ngakwaru ban ai kani ka message ya ki bor let's say ki badai na kuwe ki kum naka police bagi dei ban sutu baka trial hagwe dei bat ki tribal case para tribal dei ban refer Shaki District Council Court ban ngangai tu bakani ka jingdon jaka court kanyarap ban ai kam ai jam ya ki lawyer ki jungi ki samla ki jungi ki babun menta hagani ka than ka jungi let's say hagani ka Riboy District kibla pendap ya kijing puli kijung ki ha ka an let's say kan island ai kam ai jam ki ha ka bakin yo banirap ikinong song sino lakum do kumno ngin penjan ya kajing bishar sya ki pajba bat ya kani lamup na kowe kapor si kowe pat nrekam urlong dei tat hadu kan ka executive committee ke pamenta hapo kajing yalam jong iba titos kain kala urlong kani kajing angnut na kaliang jonga kumunong bishar juga dis council nomor nado ki border asam ne thain boy bat kiwe ki jaka nadu khap garo chathain was ki habanwan hadu shalong habadon ki jingya kaja don ki case ki aka barokhat kani kala penjenjar mardon kapor hakabaki pajba abaki wan hadu shalong ki haban samit kuma armit ki wan shwa shimit nangta hakasingi kepala syai kadai kasingi kepada ka kes ke jongki nangta hadu kumla cisingi pat kir salik pai ka jinglut ke bejor kumta abang yu i kani ka jing ilamo sya ka isi bat nga ai khoblai kerpang ya kani ka isi ke bamenta ha ka bakila sengap ya ka jing kerpat na kaliang jongi bat lapun urlong ya kani bat ka jing tu jong kani ka ba pli kani ka kot hang ne po dis hang ne po nong po kalong ban penjan ya phiki pajba barok khot na kani ka than boy omdan kam sho bandawan hadu hasilong menta kala don hang ne kinu kijing ke ba phi ya kendo kebot hang ne philala ban sok ye ki bat phila ban ai ya kinu ki jingmudui ki jongphi khnang ba ka kashri kanyo ban ai ka rai ka bayadai katkum ka jing ibit na kaliang juga kashri